Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Pulit ka jela ha ka step jong ka pratrek unai luar arhaja apusan kila Pynjur ia ki bor Pahara ha shilinter ka surok nadu na Rhino shadu Ïingdorbar Thawaiñ ka Meghalaya Legislative Assembly. Kani ka jeng Pynjur Pahara ki Pulit kadai na kadau bagadi ka Sdang ya ka Dorbar Synrai jong ka Ïingdorbar Meghalaya Legislative Assembly. Kaban Sdang nadu umenta ka Sngi ka pratrek unai luar batkan kod ha ka khat artarik unai luar. Wadla kalong ka bajai-jai Synrai banlat na kajing penthut ni penwit kat badang yan ka Dorbar ha ki ni Sngi ki Pulit ki lapen biang bha ye ki bor Pahara khnang banlat na ki nu ki jingja.